lok barok sai sin ngidap daga jingkmen ban priang sngubha ban khot sngubha biang yapi sha kenika lenong sabak skul gajengi kaba shipheu kaba keren shipang ka jing manik soj bala pen pau tengkreng ya ka jing manik soj ha kini kisngi kaba khado leng ba ka jing ya thu jong ka bible ngila ban pen shisha ban ngila ban sngu thu ha ka nu kurkom bagi kristan ki don benta ha ka jing manik soj bar shwa bangin sedang ya kenika jinga puli gajengi kerpat ya i kong sanita banyalamingi hakajing dua sedang. Tangin duai. Ko kapajong ibahaboneng yawana ni ka step ban duai ban panbor jing rap na me kat bangin stangi kini jing puli. To kurku me atrai bangin sotho bat bangin champang kini jing puli kenang ba kajinget jongi hamir kanang scam malakasngi. Maap kan rat iki popopon bangila le bat ai yangi bangin long kita ki priyo ki bashisha. Nambai kini barok ngapana kerteng Yesus Kristus. Amen. Amen. Keblesibon. Ngakwa ban ong ya iba pensaj bor ban puli ya ka khot kan mau jongi hakani ka por. Khot kan mau ke jengi la ban shem na ka stiu pol ka banengkong sha ki Thessaloni kala nong ka ba sau de khot ka ba khandru bat khatnyo. Kiten ka ongkum ne na bau trahi un wan hier na beneng bat ke jingri sa de keten sawa angel rangba bat da turoi ublei bat kita ke bayap hau kris kin yami pat shua anda kumta mangi ki badang im e ki balapan sa anrong no yangi lembat ki hakil o e ban yeshem yo trai hakas unmeneng te kumta ngin yailong junom lembat utrai Keblesibon ba pensaj ya kanika jing puli kanika khot kan mau ka ai ya ka jing snuthu jongi kat bangin ngin ya puli haki sengi ke ban bot jong kanika lenong ka jongi. Ka jing mani ksoj ka sedang hi nado na ka kper eden bat ka jing na hadin ka jing hap jong ubriu shakapop na mar ngitip ba uksoj ka theu hi yau soitan lani uksoj uba ka bible ka ong ha ka jing mat pau ka long ka bakhat ar ga khot ka ba khandai utau yak jakor udai upsen uksoj temen bat usoitan ya bala syukor no ya ka perthai ban nge i ula syukor ya ka im bat yau adam ha ka kper eden bat kilanget ya ka ktin jong uni unong syukor habau bleu ong lada phibam na utau ding jong jing tip ka bhai ka basniu da ka bayap phin yap shisha kan ba uni unong syukor par ulawan hu ong phin om yap no shisha henrei ublei un pen pli ki khmat ki jong phi bat phin tip lut e ka bhai ka basniu bat be phin long kum ki blei kata ka ki jing syukor jong u bat kila liat syakata ka jing pen shoy ka jong u bat kum ta kila hap syakapop bat ka wei ka jinget ladangi bakla bangin jit kan la ban rai ngi syaka dujok lane syaka jingyap nge ibadon tang ka wei ka jing syukor baka perthai kala hap bat ka ngam syakapop kata ka dei ka jing syukor ya ka jing bom yap wat hadin balale pop jong adam ya ka im tikum taru kani ka jing syukor kala rung ha ki wei ki ri ki wei ki kenhun nget niam hak ni ka perthai ki nong manik soj ki nong Babylon nang ta ki Egypt nang ta kumangitip ki gentil baro wat hakari ke jongi ki don sibun ki jing manik soj bat ki jing ek soj te kani ki jing syukor hi ka sedang naduk ke per eden bat usoi tanu troi kam haduk kini ki singi bat ngi i ki dak ki sin ki bapau ka bible ka maham yangi syapang ka jing ma jong ka jing manik soj hagas ngin kong kay thu ingi baka bainong ka bashir khay jong ka jing manik soj kadon ka jing ma ka bashir khay ya kita ki ba manik soj ka bible hi ki thu ingi ha ka lanong ka ba arpu ar jong ka jing pen pau ba kita ki no manik soj kin don benta bat ki kseu ki ba klim ki ba tu sabar jong kata ka nomba kalmut ba omdon jaka ya kita ki be sim benta ki ba don benta ha ka ne kam jong ka jing manik soj bat ublei unom sya yangi bangin let kita ublei lo ay ka warning ya ki briu ka jong u ki ba ulo siuspa da ka kti badon bor jong u na ka ri Egypt ki khon Israel hakal nong ka ba khat pra jong ka kitab Deuteronomy ka ktin jong blei ka ya thu yangi ba ngim dai ban let sya kita kinong le bertong kinong manik soj la don na pedeng jingi ngidang don la na ngidang let sya kita habang ipang habai stom ublei ukhot yangi bangin kala ka pamut ba kitu kidai ki badon benta bat ka bor jong soitan ki bor jong ka jingdom ban le ye ki no ki kam ban
ban khia ki priu ban pen sitom ki priu ban le iknu ki kam sniu ki kam paman hak ni perthei uksoj utrei udon uksoj ban ngitip ba udai usoitan udai uba lahap lembat kita ki angel bat kita ki balahap lembat u ki kela kita ki ksoj ki krei ki bangitip bat kini ki bor jong ka jing manik soj ki mensem ksoj ki atrei hadu kini ki sngi bat ublei open shisha ba ki briu ki jong u kim dai ban ye simenta hang ne bat ki don ro ki jinget jong ki briu bahaba ki briu ki layap nyo i hapdeng ki kristan bahadin bau briu layap urang la ban im kani kadai ka jing syukur ka ba usoitan wanra hapdeng ka jinget jong ki kristan ro nyo i sya ka dikasi jong ki don ki banget ya kata hadin bau briu layap lai sngi lai met unsa wan pat bat ki up lai met lai sngi ka jing yap jong tau briu ba unsa wan pai syeng ka kitab jong job kalnong ka ba kendai kalnong ka ba nyau ka khot ka ba nyau hadu kendai pin siam ba ka bible ka itu ingi bau tau briu ubalayap unam wan pai syo syalajeng lamne ka jaka jong ukanami tho syo yu unam la syo banwan tika ne ka jing syukur jong soitan ka penlong yiki briu hadu ba kin nget ya kane wat lai kila long kristan nge i ba kidang don ki babat ya kane ka jinget hapdeng jongi ki banget hari khasi te blai kwa ingi bangin nget ya kini ki jing syukur namar ka de ka jing pen thame jong usoitan ni ki briu ladangi nget pitim ne em usoitan la ban pen thame kitu ki briu ki bang nget hadin ba briu la yap kidang yo i ya kata karngai namar ba usoitan upen thame ye ka jinget jong ki briu haba ki nget ti ba ladap jia ba pio i dumok ya kata ka dur la ni ba pio i ba tu ba yap udang im haga kerteng jong jisu umdai utu ubayap sisa henrei udai uksoj ubawan ban penthame kane kadai ka jing nget jong ka jing manik soj wat hapedeng jong ki kristan na pedeng jongi te ka bible ka yethu i hau ecclesiastes kolong ka khandai ka khot ka basan ba ki bayap kim tip ai kila le hier sya ka ba jar jar kinom imshu tat hadu kan poi ka por ka jing kersiu ha ka jingwan uji su kris te kani kalong ka jing batai jong ka bible syapang ka jing ma jong ka jing manik soj bat ka jing ngek soj ha kini ki sngi ki jongi bat ye ki briu ha ki por man syuaro ka don ka ju ka jing ma bat ngide ban sngutu kum ki kristan habangi mane ye ublei bangi mdai syu ban praktis lani ban ngek ye kini mentangi poi ha ka sngi ka baar ka jing kli ya iba pensat bor pila banyathu yangi syapang ka jinglong jong ki bayap katkum ka jing batai jong ka testament ka barim Bless bon pastor jingkeli to kumbang isyam lang ba ka testament hi barok kawe ka yatho yangi ba ka jing yap ka de ka jing yo thia ladngi page nagi nang kong kis mr shipeu bat kum jo ro nang kong kis m khatwe khatlai shibon bha la record ba ka jing yap ka de ka jing yo thia ka jing hikai na ka testament ka ba rim ka ong ba kam hikai ya ka syapang kataka kaman sem kam juyam namar don ki balas ngeu tho bakla ba kaman sem kam juyam baki nge bej penban iki ki jing hikai balam ler ka kam hikai ro ingi ba haden ba kaman haden bo briula yam ula kyu no shabeneng ba don ki bangit ba don haden bo briu yam kan don ba kaman sem jong ki ka her shabeneng ka kumangi syam na ecclesiastes kalau nong ka bakhat ar khot ka banyo ka ong bat ba ka deumet ka phai pat sya ka deumet kumta kala long bat kaman sem ka phai sya ublei ubla ayaka amen ha ka jing sisya ka tu kaman sem kam de kaman sem jong tu briu ka de ka tu kaman sem na ha ka por ba ublei uthau yo briu kala long ka jong ublei hi ka tu ka jing ring pan her man sem na ka ta ka daw la khot ingi ki jing thau ki ba im ka bible ka kam hi kairo ingi ka testament ka barim kam hi kairo ingi baki ba ye kito ki ba pom haden ba kiliyap kila her no shadu jok la bret no iki shadu jok la thang do ye ki shirta shibom jukun mat kumta ka jing hi ka hi na ka bible na ka testament ka barim ka hi ka ingi ba ye ki be yot la dangi pe ni ki sam riu san sam shispa khat san khat nyeo ka hi ka ingi ba ye ki be yap hi omdan ke jingkan mau ye ki bat kila thia no jar jar
Henry kan don pat ka jing kermen ya ki hajing wan ajong Jesus Christ. Dan ngi page na Daniel na ka testament ka barim hi ka baito ingi na Daniel khat ar ka lonong khot ka ba ar but no job khat khandai ar san ar ru ka yatho ingi bah ka jing wan ka jong Jesus Christ ngin sa ya kito ki ba yam ha ka hok kin sami pat. Henry ya kito ki ba yap ha ka pop kin sa sa pen tom ini pulai khendiat gane khat ar ka ong bat bon na kita ke biyot the ka deumet ka khendeu kin kendit ki we se ke jing im bom jukun bat ki we pat se ke jing le rain bat ke jing ja burom bom jukun kene de ka jing kersiu yengi ka haden ke jing yahap ke jingi ni haban song thaj chwai to ki ba hok de ban song thaj haka jing tem hanre haden ke jing wan ke jong jisupan kade ke jing kersiu yang ibe ba kade be yingi ban kheno hanre ki bange kin khesh ke jing bom jukut hanre ki bom nge kan long kata ke jing ja burom bat ke jing le ran bom jukut Kublai shibon ba pensat ya kani ka jing pensai jing pi ya ka jing yap ha ka testament ka barim nyo iru ha ka jing penlong jing blai yo briu na ka domet kendau Genesis ar nyau ublai ula thau yo briu na ka domet kendau la persat ha ka tlikumut u ya ka jing persat ka jing im briu long ka man sem ba im bar haden briu la le pop Genesis lai khat khandai ublai ong na ka domet la thau ya me bat cha ka domet men lek phai pat kuma phila ong ro na ka kitab Ecclesiastes kalong ka ba khat ar ka khot ka ba nyau ba na ka domet la thau briu un lek phai ro cha ka domet teng yo I ya kani ka jing penlong ka jong blai ka domet ka khandau plus ka jing persat jong play ubriu long ka men semba im te habala ubriu habala minus no la sim no ya kata ka jing persat jong play ubriu la long ubayap la long no tangkum ka deumet ka khendeu te nyu I ba ki briu haba ki layap ki empat lech sabenang ki don hapo ka jing tep ha ka khendeu namar kumba ubriu ong la thau ya men ka deumet sya ka deumet men lech phai pat ubriu empat lech sabenang ublei upen sisai kane kumba ngila ong Genesis lai khat khandai te kadon ka jing kermen ru ya ki bayap kat kum Daniel phila pule khat ar baru job ru ukermen ya ka jingwanu Jesus Christ ba un yo I yo unong pen imu jong u ha job kalnong ka ba khat khandai arpusan arpo nriu pin shem ya kane nakta ka jingkli ka babot ya I kong sanita hatu kadon ni em ka jing ya per ka jingyap ha ka testament ka barim bat ka jingyap ha ka testament ka batmai bat ka ka basa lani ka ka jingkermen ya kita ki balayap Kublai shibon pastor kita jingkeli ladangi pet beroar gini ki testament kam dan ka jingyap her shpang ka jingyap beroar ki testament ki keren shpang ka jingyap kum ka jingthia ka jingyot thia jingyot thia ba kani ka thia kadon hadu kumba sanpulai sin ha ka Bible la batai shpang jongka but ka jingyo thia ka ai jingkermen ru yangi ladangi ngi thia ngi kermen ba la shangin sa kebiang te kajo ka Bible ka kren ha ni rukam ba ladangi pule sho haki gospel ka ban ba ka jing imbam jukut ngila ban yo tang ha u Jesus Christ tang ma u dei u tau jing imbam jukut te ka jing yap ka shulong tang ka jing yo thia ka batang shipor but anda Jesus Christ unwan ha ka sien ka baar un sakhle biang ya barok gitu banget u bakin yo ka jing im ka bam jukut ngi yo iba uksut hi umla ban le bante yakibrio yaki banget hi hau jisu namaru jisu la job ya kajing yap amen kumta kumjo ru yaki banget hau jisu kin job ya kani kajing yap ha kasien ka baar ba unwan kin yo ta kajing imu bom jokot but kani ka long kajing kermen ya baro ba let's say nangi ngi la ya lungba kata kajing do nagi bahayeng bahasam la si don nagi bahayeng ki balaklat anda ngi don kata jing kermen ba anda uban jisu ka sen baar ngin sagyo benya syamlang bat ki ha kata ka
yeng babam jukut ba u Jisu la pen kre iwei pi iwei. Amen. Kublai shibon ya kanika jing batai ka ba suk ban sngutho ya ka jing yap ha ka testament ka ba thamai ngi iu Jisu upan sariem ya ka jing yap jong Lazarus kum ka jing yot thia ndai ha ba kibriu barok kila yalum ha ka yeng jong Lazarus ka Mary ban Martha ki de shipara ba Lazarus kila yam kila sngusi baru Jisu wan hang to ba uong ba Lazarus yot thia ba ya tho ro ya ki ba ngalong ka jing mi pat laring ngai hau Jisu ngin sa impat te kapan i hang ni balada ngai hau Jisu kum bau Jisu ulala ban pen mi pat ya Lazarus ula ro ban pen mi pat yang ngi ha ka sngi ka ba khadu ha ka jingwan ka jingu te ka jingya yo thia kalong tang shipor kan sapoi ka sngi ha ka jingwan ukris ba ye ki ba ngai hau ki ba yap kinsa mi pat na ka jing tep pipule ya ka jing thau apsupol sha ki nang kongkorin kalong ka ba khatsan ka batai kamnya ya ka jimi pat jong ki bangai san phawe do san pusau pinyo iba ha ka klimat ka jingwan jong Jesus Christ ha ka siklimat ya ki briu jong play on pen keladur ha ba kilami pat na ka jing tep te ngin kup ya ka jing bom yap shu bat ngin yo ya ka jing im ka bom jikut namar u Jesus Christ ulong kata ka jing mi pat bat ka jing im bom jikut kumbau Jisu ula job ya ka jing yap kumba i kong la batai ngin job ro ya ka jing yap ha ka sngi ka ba khat do te kata ka pensisa yangi baka don ke jingkermen ya ki bayap la phi la do iba ich bathon ki ba yang sam jong phi ka don ke jingkermen ya ka jingyap ha kata ka sngi ka ba khadu bakin sami pat ha ka sngi ka ba saw ka jingkeli ya iba emira o kalong philat em ban ya thu yangi ya ka rukom ya ki dak kishin ki ba pau syapang ka jing manik soj wat hap bedeng ka perthai Kristan jengi hakini ki sngi ke ba khado Kublai shibun pastor ya ka jingkeli ngila tip bagi sngi khadu ngi im mentah ki sngi khadu men kam suban abi kita ki sngi khadu dai te nan ong ipi usoitan ulong oba start hadu kata-kata namar ulong thau jong blai babun kita len ujing thau jong blai uba don ye shibun ki jingker khu ke bau blai ula ai ki sap ki talen bat ki wi pade but uneu soitan uda long ba shalak hadu kata-kata ngan ong ipi ba haklenong ki bangi la de ban pule ngi i ba soitan uda nang shisha ban thok bat ban pengai yangi nadu ka kper eden ba ka im badu adam kila ngop kata ki jingkeren ke jong bat mentah gisngi bakhadu ru soitan utip tik patik ki ki ban sajia bat wan hapi bat hanga ban thok ru kat kum kita ki jingjia wan ra ya sitang ka jing shisha bat sitang ya ka jing lamler bat hakum kine ki benta mapi bat mangangin ngin ngop kita ki pop bat ki dak kisin ki bangi yu ibang benta ba soitan upersyang ban im yala de kum ban le ki kam ki ba ujisu la ban le ba la dangi pule kini ki khot kan mau kini ki khot ki ba la ai ha sngi i basau ha kitab Matius ban nangta sithi jong Paul ki ar Thessaloni bat jingpan pau ngin yo i ba ki don kini ki ba ble la maham yangi ya kana ka jing manek sut ya kana ka jing manek sut na mar ba ki bru ku jong soitan kin persyang ban kam yala de bakidai ki kidai ya ujisu bakidai ki Chris ba uwe po we une unong mane soitan bakin persyang ban le ika ba uble ula ban le but sakwe ru ladangi pule ha kajing pan pa ko nong bakhat lai khot ba khat lai nyu i ba usoitan ula ban le ka kamba ula ban le ka kam ka bakhla da ka ba wan ra e ka ding na beneng ula ban le ngan ongi pila da ma phi bat manga ngim da scam ha ka jing champang ba ka jing ngai hau ble ngim ngop hakum kine ki kam ka jong soitan te ma phi bat mangai wi pui ngi dei ban da long ki ba pikir bat ki ba scam ha ka jing champang ka jong ngi ha ka bible khnang bang ngi nang ngop ha kine ki buj bat kine ki jing lam ler ka jong soitan namar ublei ula ptha ba ula maham lu pa ya phi bat yang wi pui namar ba ula tip khnang ya ka ba soitan bat ki bru ka jong ukin le ha ki sngi ba khan ha kine ki sngi ba khadu te ma phi bat manga ngin dei ban ngop ha kine ki jing long thok ka jong soitan bat kita ki jing
bangin nom dei ban ngop hakini ki jing mane suit haki sngi bakhatu Keblai Shibun ba emi ya ka jing batai Jepang ki dakishin ki bangila bani I ka jing manik soj. Ngila bani I ya ka jing yalap ya ka wei ka dei ka ketin ka jong play handai ka kubor ka babakla ka menga iu soitan ru u wanra daga kubor ka babakla ka per eden komtai ki kristani ki briuru ki de ban husier ki dakishin ki kamba ka jing penkhia bat ki wei ki jing le babha usoitan ula ban syukur ban penthame ya ki briu handai kita ki briu ki ba le itu kamba kim don pat ya ka donot ban ko ngo ya ketin jong play lani ban sumar ya ka ketin ka jong play ya ka hukum ka jong play te lada nhiều y ba ublei bu ya ki an ki jong usi pau tali la da utwa ubriu la ni kata ka briu ki ba wan ban hikai ka bible ka ong yangi tu tanjit tu yit ya ki la ki dei ni em kat kum isaya phra arpeu ya cha ku hukum bat sha ka jing phla la da kimle kat kani ka jing shai kanam don ya ki kamut ka jing shai ka gospel of christ re la da kimle kamut ure u soitan uba ai ka bor ki ban le ya ki ni ki kamba kita kishin kumbau jisu ula maham ba lai thol pa haga singi ka ba san ka ban penkut ya kijing pule jongi ka jingkli ya iba Jefferson haga nu kom usoitan unwan ban syukor ya ki breu haga singi ki ba khaddo Kublai Shibun pastor ya kini jingkli kumbang ila yasnya bau emi uang ba ngi menta ngi im hakis ni ki bakado iti bau syaitan menta la tip ba om dan porsyu ya namar ngi iba menta la ya le kapui ka jong bola ban pen thame ki breu ki jong blay ki ba harukom ka we ka jingjia kumba ngi ba uwe breu na Siberian ukamnya la de bau de jisu ngi iba shibun ki breu kila nget yau tau breu kila di no ya ki jaka ki puta ki jongki kila le ayo yau tau breu par kila ya mane dem yu namar ule shibun ki kamba but ladang yu shibun hi haki YouTube channel ki ba ki jingyalap jong ki breu jong ki no ki we pat ki nong yalam niam ki pen kia breu pat ko uyeng marhang ta he ni deban husiar bahaya kini ki jingjia ki ya kini ki dakhla ki ba usaitan mentau le ya haki breu hi menta namar ngi tips kem bangi i menta ki sni ki ba khadu but ladang i pek kum hau Matias kalnang arpusau arpulai record ke hadu ke arpunyo ni ketin ke jong blay ke ongi lada ki breu ki ong yapi ujisu ulawan hangta wat nge namar ngi tips kem ba balik ke ketin ke jong blay ke ongi kumta namar ladang ngi le ladang ngi pek namar ngiru ngi la ban thame hakata ke jingyo i ke jongi namar ngi tips kem ba kum ha ke jing pen pau kalnang ke benangkong kat khot ke betnyo habau jisu wan barok ka khmat kan yo i yo jisu amde tang ha we ka jaka lane ha ka no ka jaka amde bau jisu wan ha India ki breu sha Europe kim la ban yo i yo jisu amde ka jingwan ka jong jisu ka long ya barok ni de kum ki kristan ni de ban yit benia bahaya ka ne ka jing tho nar bun sin hi ni ong bayal de ong uneu de pastor ko ba ngasnyo tanat baha ban sngap ya ka jing yalap ka jong habangi sngap ni de ban yit benia ya ka jing tho uyalap ne em kat kum ka ne ka jing tho yo bangi ngi sungai kulmar yo Ukraine shabar jong ke jingtho ka jong blay te ngi tips kem ba ngi kum ki kristan ngi deban khusiar bha ya ke ka ba ngi imenta hakis ngi ka khadu Kublai Shibun ba Jefferson ka jimbatai ka jumpi ka long ka ba sngotanat sha usoitan unamwan hakadur ka jong ukum usoitan kumi i ro nadu benengkong ya ki briu ki ba blay la thau nengkong hakasur ka ba sngotanat hakasur ka ba jali je ban pengop ya kita kinong sngap lani kinong sngau apsal polu batai ar korin kalong ka ba khatwei ka khot ka ba khatlai khat sau ba usoitan unwan hakadur jong angel ka jing shai hakadur ka jong unora khubor jong blai hakadur ban penthame ba udai uji su Christ kumba ngila tip ngila pulei ba un penkhia ki bri unle ki kamba kita ki jing le ki jong usoitan ban syukor namar un bu re ya kadur jong uslendet da ka ba penon kam ya nur ya no la bandai para kristan ban syukor ki bri ban nget ya ka jing lamler te usoitan un troi ki dak kisin ki ba khla sha hagisin ki ba khado ban syukor ki breu te wat sha syukor haki kamba haki jing i jong pi heriton ju yit ya ki daga kten ka jong blai de tanga kten jong blai ka bla ban ya lam ngi sha ka jing sha ban lait na ka jing syukor ka jong usoitan te kaneka penkut ya ka jinge pulei jungi ya kaneka lanong ka ba
Sipeu te kwa ban ai khublai phi baro kiba shimenta bat kiba sngap ya kaneka jing ya pule jengi ka sabat school ha kaneka por te ban penwai nga kwa ban kerpat iba Jefferson banyalam ngi ha ka jing duai penwai Tengin pendem klik ak jing duai. Oble ku pa jingi bahab deng. Kano try ngi dap da jing snyo komen ka bakra ka ka kenta. Ngila ban yasam nya ketin ke jong me shagi we pat. Kumbang itip ru atrai bangi ngi menta ngi im hagis ngi ke bakadu. Ngi de ban husiar ya ka e ke ba ngi yo i ha ka pertega ka ba syaitan ola ban thame ngi we pe we. Bat kam tam abing la ban jing skem ban jit bania ya ketin ke jong me. Pada kerteng ke jong me jisu nong pan im ngapan kini paro. Amen. amen